Baka baning kong nga sawan ay ngu ya ublay. Lang baka jing id pat ka jing isnay ka jong u. Ya ka ba ulakar ku pat don rangkat pat ka jing im ka jongi. Hadu ka ni kapor. Ay kublay ru yakin nong penya jong ka Good News TV channel. Ya ka bakila ay bentalem ya nga. Ya ka bangan yo banya sam jingmut. Nakakatiyan ka jong ublay. Hapadeng jongi kibaga jupet ya ka ni ka program. Nakapor siya kapor. Namar kata nga shimru ya ka ni ka lat kakabu. Pan pedang saw bahaya pi iway pa iway. Bat nga ay kublay ru haka kerteng ka batyang. Pat ka badon bortam ka jong utray. Ubalong unong pat imjungi o Jesu Christ. Kabanta nakakatiyan ka jong ublay ya ka bangan yo banyalam jingmut. Bat banyapuson lang bajong kan ka step kalong. Nakakita proverb kalanong kabalay katkot kapasan mat kabanriw kabaong. Tungit ha utray dala ka donut baro. Berwat siya hala ka jong ka jing siyempang. Hala ki lenti baro tu playa u. Te un penbet ya ki lenti ya jong me. Pat lang bajong kini kitkat. Ngakuan pensyong nong rim. Kum ka pang pedang kabaong. Ka jingit pat ka jing siya skam ha ublay. Dala ka donut baro. Kini kikentin jo kini kitkat. Langit baka day ka jing hikay. Pat ka jing kentu ka jong usim Solomon. Yala ujong ukun. Ya ka jing im ka ba uday ban im. Kata kalong ban im da ka jing im ka ba baha. Pat ka ba bed. Kiban wan ra ru ya ka jing seiso. Pat ya ka jing job ha ka jing im ka jong u. Om syamlaya tu syai hang ni. Yanu ukun. Uba usim Solomon ukran. Don ki babatay. Baha ka ni ka benta. Us Solomon uhikay bat ukentu. Yala ujong ukun. Kata u Rehoboam. Don ru ki babatay, baka kentin kun hang ni, kat heuru ya ki kentin, haka baki jaj penriu Hebrew mensua, lang ba unong hikay. Uju penon kamban adras, yala ki jong ki khana, pan aye ki jaj jeng hikay, ki ba kordor, laka day haka liang ka akor ka buram, pan im tibriu tiblay, pan syepting ya ublay, kum juru, pan bu ya ublay hakmat haka jeng im. Namar katala sim kelum, baka day ka jeng hikay, ka ba Solomon uhikay, yala ujong ukun, Patkum juru ka jing hikay, ka ba unong hikay ubastan uhikay, yala ujong ukhana, panpsu iya kita ki jing hikay, ki ba kordor. Bangin sengu tu khamha, pat kham syai ki jing mut jogi ni kentin. Tongin ya pet ya ka jing mut ki ba jelu ki ba don haka. Ka kentin tunget, ha utrai dala ka do nut jong me baro. Ka tawi kata ka jinget ka ba skam, ka ba pura ha ublay. Kamut ka ba ai tilut met pat mensiam, pat ka ba klem jing arta tiang. Ka teuru ya kata ka jing siya ni ka jinget ha ublay ha ki por baro. Laka day ha ki jing im ka bangiman ya ka jing suk ka jing keman. Ni ha ki jing ka jing tenju ka pakum ki brew ngiya syam ngiya kendu. Ka kentin wat siya hala ka jong ka jing syam pang. Kini ki kentin kilong ki kentin. Ki ba ai ka jing maham yang ngabat ya pi. Pa ka jing mut jing perkat ka jong ikum ki brew. Ka long ka ba lengkot. Ka ba bom tikna. Ka ba arta tian. Bat ka ba bom scam. Pat teng-teng kelak banyalam bak kelaru. Ya ka jing im ka jongi kum kibriu. Hagi pa bun kiliang. Namar kata ka kentu yang ngabat ya pi. Pangim day ban syanya. Hala ka jong ka bor. Perkat ka jongi kum kibriu. Ka kentin haki lenti jong me to playa u. Ka batay bat ka pan i. Bangin bu ya ublay ha kamat. Ni ban wat ya ka kamat ka jong ublay. Haman lagi benta. Jong ka jing im ka jongi. Laka day haki pelan ni ki jing temu ki jongi. Laka day yang ibang jet ningisim ya kanu ka rai haka jing im ka jongi. Kini ki kentin ki keren. Bat kentu yang i bangin yet ya ka kamat ka jong ublay. Bat ban bu ya ublay hakamat haka jing im ka jongi haki eki baro. Kadu ka kentin ka baong un penbet ya kalentia jong me. Kilong ki kentin jong ka jingkular. Ka ba pen i bat pen pau ba ublay un yalam un penbet un petin lenti. Pat un ai kita ka jing skam skam ya ka jing im ka jongi. Ya ka jing im ka jong uta ubreu. Ubasyanya pat pendam hakamon pat haka jing penyat ka jong u. Kumta ka jing mut pat ka jing temu ka ba kongsan jogi ni kitkat. Ka kren pat penpau. Pa ka lenti ka ba bed. Ka ba day pat ka ba job. Haka jing im ka jong ubreu. Kadikata ka lenti ka bangisyanya. Haka jing yalam. Pat haka jing penyat pastat ka jong ublay. Haki eki baro. Para mensim. Leng ba jong ka ni kitkat. Kakwa pan wanra ya ki lai teliki mat. Ban ya puson lang baju kan ka klip man. Pat ayu ka keren. Pat pen kan mau yang ngaya pi. Kamat ka baningkong ka pangawan ra kalong. Ka jinget pat ka jing syanya scam ha ublay. Ta ka bangi pendam ha kamon ka jong u. Ka jinget pat jing syanya scam ha ublay. Ta ka bangi pendam
hakamon ka jong u. Ban pendam hakamon ka jong u blay. Ka thau ya kata ka jing IT lut ka jong i ha u blay mat bat men siam. Bat ban ngej ni syani askam kata kamon bat ka jing penyait ka bastat ka jong u. Para men siam ka jing yai lenti ka jong i ha ka sla jong ka perthai. Ngimla ban light na ka jing sya wan lan shop. Ha ki jing ki jing yale ki babun jat bun rukom. Kila ban wan ru le se ki jing sngau arta tien ha ka jing em ka jong i. Kila ban wan ru ki jing tieng ki jing kuslai lengba ki jing yeshem ki jing yakendu babun jat ha ka jing em ka jong i. Kini ki kentin lang ba jog ini ki tkat ki penken mau yang i pat bu ru ka jing keli yang ai pi. Bah pedeng ka jing yeshem ka jing yakendu ka jong i ha ka jing em. Hatu gila syania pat ngidon em kata ka jing net ka baskem ka papura ha ka mon bagi jing penyat ki jong belai. Kini ki kentien lang ba jong kini ki tkat ki kentu yang i bahabang syania ha belai. Ki pendam bat IT lut jala di klem jing artetien. Hari ka jing keli yang nga bat ya pi kalong. Kabakum lu kata ka jinget pat ka jing syania ka jongi ka bangidon ha ublay. Ni habawan ki jing ki jing yale ki baharu kam ka jing em. Ni sngau kuslai, ni sngau ting, ni sngau arta tin no ru wat ublay ru. Kini ki jing sngau ki wan la se namar bang ngim syam la syania pura ha ublay. Ni ka deru namar ka jing bom scam pat ka jing bom sngau tikna ha kata ka jinget ka jongi ka bangidon ha ublay. Ka benta ka baar, ka bangawan ra kung kamat kalong. Ka jing syania da ka bangin yet pat bu ya ublay hakmat ha ka jing im ka jongi. Ka jing syania da ka bangin yet pat bu ya ublay hakmat ha ka jing im ka jongi. Pan bu ya ublay hakmat ha ka jing im ka jongi. Kalong bangin yet ya hakmat ka jong ublay, lani ban pai shwa sya ublay haki eki eru ha ka jing im ka jongi. Pat omba ngingin jam sya mangi pat sya khamat. Piteng teng ha ka jing im ka jongi. Iklat igini ikentien ka Bible ka kran pat kentu bunsin gi persyang banyalam hi mangi banya kata ka ba ublay uladap thmu yangi bunsin haswa ngin jam syakmat ha ka jing im ka jongi ngila adap thmu bat plan hi shwa yaki ha kata ka jingkwa ha kata ka jing angnut ka jongi nang tangi sa duwai pat ha ublay ba ublay un penjanai pat pen urlong ya kata ka bangingi kwa phingi plan bat thmu shwa nang tangi sa duwai pat ha ublay pa un penjanai ya kata ka bangingi pan pat kernan ru bangin yo tiang ya ka pat haba kumta ko paralok hatung ya lamangi ni ublay ya kani ka jing im ka jongi om tang kumta kini ki kintien ki badan hakini ki tkat ki airu ka jing maham yang i paka jing bu perkat ka jong ubriu ka long ka balengkot dai na kani ka daw ka ban mat khot ru yang i bangin yet ya ka khamat ka jong ublay haki eki iru krang ba kata ka jing im ka jongi kan long ka ba bet bat ka ba yat ha ka lenti ka ba day bat kan ni ka theu ya kata ka jingyet ka jongi ublay kham tam ha ka jingjet ka jongi ningi shimrai ya ka ha ka jing im khnang ba kata ka jingjet ka jongi kata ka jing shimrai ka jongi ru kan omlong ka ba bakla bunsin ha bangi jet ni shimrai ka ka jing im ni klet ban yet ni phai shwa sha ublay ba un pen i bat ka daw lenti ya kata ka bangi jet ni rai. Padai na kani ka daw habang ijit ni rai hi dala ka jong ka jing perkat. Bunsin gi pensyong nong rim bakla daki niki egi jing sngew niki emotions ki jongi. Pat bunsin habang ijit pat rai hi klam da yit ya ka jing yalam ka jong ublay. Kawan ka jing bombet, kawan ka jing babe, kawan ka jing kenriang haki babun ki liang. Ka proverb khat riu khat ka ba arpsan ka penken mau yangi yaki kentien ta ka baong padan ka lenti ka ba imat bet ya ubriu henrei ka ba kut jongka long ki lenti jongka jingyam ka benta ka balai ka balong ka mat ka ba khadu ka ba ngawan ra akan ka step kalong habang inget pat syania ha ublay un ai ka jingkular pat ka jingkerman ka pas kam ka jingim habang inget pat syania ha ublay un ai ka jingkular pat ka jingkerman ka pas kam ka jingim kini ki kentien jo kini kit khat ki pen pawru ba utau ba yet uba pendam bat syania hakamon ka jong ublay u kedau bat petin nanti bat airu ka jingkerman ha ka jing im ka jong u kan ni ka theu bat kran ba habang inget bat syania ha ublay met bat mensim ngi hun ngi keman ha kata ka jing penya ka bastat ka jong u
Kabamut ru bahabangim yok le si ya kata kabangi pan ngi khmi lenti ne kwa bat angdut haka jing im ka jongi ngi hun ngi priang haka jing peniat ka pastat ka jong u namar bangi ngech scam bat gidon ka jing kerman ba u blai u don pat ka plan ka baha ya ka jing im ka jonga ya ka jing im ka jong phi ka bangim la ban snau thu kun ki breu par haba jubab ya kita ki jing pan ki jongi kita ki jing kerpat ki jongi kam shimut ba yo snau ya kita ki jing khot kerpat ki jongi henrei udon ru la si ka jing thumu ka jubab ka ba khamba ban ye kata ka bangi ngipan ngi kerpat para mensim u kristan u ba IT ya ka jing shan ya ha ka jing thumu par ha ka jing penya ka jung blai u long uta u kristan u bom snau bu kho u bom snau artatin ha u blai padu long ru uta u kristan u ba don ye kata ka jing het pat ka jing kerman ka pas kham ka jing em para mensim kini ki kentin lang baju kini ki khat hakaban penkut ya kan ki khubor jong lang baju kan ki step ki khat yang aya phi pat ka penken mauru yang i lang baju kan ki por pa padeng ka jingyai lan ti ka jongi hakan ka perthai to ai bangin yet gin phai bedin shania ning kong ha ublei haki eki eiru haka jing im ka jongi pat halaka jong ka jing start halaka jong ka jing sempang khnang bata ka jing im ka jongi kan long ka jing im ka bi yo mat ya ka jing hun nginyo mat ya ka jing kular nginyo mat ya kata ka jing kermen hakan ka perthai to blai yo ban kerkhu ya kan ka khubor ka langkot ka bayon pen snow lang ba jong kan ka por nginya pendam blai ka jing duai ablai bolong ukpa jong ubah beneng ka jingu ber ka buram mi aisha me lang ba jong kan ka por kliman ya ka bamla ai hangi kum ki khon ki jong me ka bangin yo ban yo snow light lut ya kan ka khubor lang ba ka ktien ka jong me bat ngaduai ban ngi scam kin kopa baka ei ka ba ngayo ban bet kan ka por ki ba yo snow ki ba yo sngam kin yo mat kin kopa ya ka jing kerkhu pat ngaduai ka ba me menyelam petilenti ka jing ka jong ilang ba jong kan ka khubor ka ba pen kan mau yangi bangin bu ya me shwa kin kopa khamat jing ka jongi ai ba bangin ya kan ka step ya kan ka sngi barok ka we in bu ya me atrai khamat pat ba kata ka jing im ka jongi kan long ka papet kan long kan ko palang bar ka jing lam start ka jong me pat kan long ka jing im ka ba job atrai tos no ko pa ini jing duhai jing ut jing khot karpan na bagini barang apan ka tang jong jisu bolong nong pet im jongi naru menta ba ki arta bom bom jukuru amen